Kari khasi bat kari India hi barok kawai. Mendraga sengi kala du no yau nong hi kai batbit. Uparalok ki baduk batoi. Bat uriuniam kaseng ki Christian Brothers. U brother Eric Stephen D'Souza. Utei unong hi kai. Ubala penlong briu man briu ya ki babun balang. Kentup wat yau Shahrukh Khan. Hakapor kabodang pule hadilhi. Ulalong unong sedang ya ke skul Provident Hasilong. Ke skul ke ba aijing hikai ya ki baduna ke yok ke kot hakane ke jela jengi. Habayok sngow ya ke jingklat no jong utei uriuniam. Ubala shitom mentala kenjat snem. U menteri rengba ke jela u konrad ke sangma. Haka sngiu blay ula ai ke jingku blay sngow lem. Halor ke jingklat no jong utei unong hikai bakpau nam. Ubala bud janai ya unong seng jong kate ke kenhun riuniam u Edmund Ignatian Rice balakarku. Haka jin tho jung u hat Twitter u menteri rengba ke jelau loong. Da ke jin sngow si ke bejur. Ngalayo jing tip ya ke jing klat no jong u brother Eric Stephen D'Souza. Unong hikai bakerpang bat ubah pau nam na ka benta ke jing IT lut jung u haka pule puthi bat haka jin sngow red. Kumudukot badun burom jong kakan hun ki Christian Brothers. U brother D'Souza ula penlut bun snem ban syakri haki skul baper. Kumu Kristan uba IT lut met bat mensim. Ula seng ya ke skul Provident. Kasyarak jong ka jingkermen ya ki kena ki baduna hakayo kakot. To ai ba ka mensim jong brother D'Souza kan yo ya ka jinya tait bam jukut. Badru ya ka jing pentengen ya ka ying ka sem jong u. Ya ka kenhun ki Christian Brothers. Bat ya kito baro kiba ula penkela lang ba ka jing hikai bar ka jing smurit jong u. To ai ba ka mensim jong u kan syong tait ha ka jing sup bam jukut. La tho u menteri rang ba ka jela.